Nagajingyo ay kajubab na usimbot Menteri Rangba kajala ba Preston Tensong ubadeiru Menteri badai kemi ya katanat kampo yeng kajala halor kajing shimpor ban pinkin ria shipod ya ka CRPF cam na maulai nagaliang ba Bright Star Well Marbanyang MLA ka maulai constituency ulaong ba kajing kren ba Preston kalong ka babakla kani kajing kren MLA kalawan hadian ba kalawai ka dorbar ha ka ba ulapen pau kajing banyaw namar kajing bamyo ajung u ban pin sngo sho ya kajing kili ki be day bat kani ka kam ha ba kren chikilat pathai khobor uba Bright Star Well ulaong ba kinong shong shnong ka maulai kim tieng ya ki CRPF Henry ka de kajing dawa ban day ban weng ya ka te ka kam namar ba kim kwa ba kandon ha ka te ka shnong namar kajing mi ki bubun kajing klumar ha preng shipai ba ki pat ba na ka por sha ka por te hoi kani ka mat ke ba lara meneh pok ka question hour habi dia bat kani ka ban penkerja kini ki temporary CRPF camp kiberan hapo maulai bat kunjur ki kumba pilong mapi kiberan hapo border jongga maulai mo kum hajia bat ki bat ki benta te hoi ngasu kwa ban pau ni man ka por kam sha su meneh pok ka yeng te ndai ka jingkren jong u home minister ngaso kolong ka babakla kapaning kong kolong misleading ban ong nakaliang jong home minister tu por ban ong ba ka CRPF ka pher na ka BSF mo sukan pen ma ba baro hi ki para military force in fact ya apa ka central police organization kum ka CRPF nata ka BSF nata ka ASBT nata ngidon du ya ka CISF ini baro ki ju di para military force te kali ki ka jingkren ka bam let's say ka balong misleading mo ya ka yeng ba di upat ba nong song song jong ka jalai te sakoi pat ka ba mo nga kwa man pen pau hong ni ka long ba ka jingkren jong u home minister mane apo yeng banong mo ba ngem de ban don kata ka fear psychosis tengah kwa manong hani pur nama kamsan kapur mane apo ndai nga kwa manong mo ba ngi kum no mulai ngem tieng kamdi ba ngi tieng ni ta ki CRPF lani yenu nuru ndai ka jing dawa ka jungi kalong ban wengi ki namar balai ngem kwa namar abun sien ka jur ka jing ka confrontation bat bun sien ka ni ka elam sha phang sha ka elam shi ki bam sutnan ma ka confrontation hapdeng jong u pai ba no mulai bat ki CRPF camp bat nganget ba ladam don mu bun sien kinumi ki jing kulmar te kata di ka ba ngakwa ban ong mo kam ni bangiting mo please wat nom so bakla ndai kum gi dong mulai ndai bangiting ringim kwa ki unnecessary confrontation na kapor syakapor pat apo uput sam jok kasnong mulai pi ga digatang syatu pi nadu kasin ka baningkong mo ka bangarung hapo kan ka yeng darbar thawan nadu kasin ka baningkong bangabu ye ki jingkli hapo ka yeng darbar thawan nadu katuhi ngalabu bat ngalayai bu bat datang mentah ka bangayo ban ries ya kanika jingkeli mo kamli tangkan niru de kidon sibun ki mat pat ki ba kata tang isno mulai ki we pan ki bang haban bu sibun mar ble ngamyo lat ban keli te henry mene ngayo ban keli henry klamyo pat bat pingkut mo kan ya te hot kan ni ka man kadai ka bala aslen kamdai ka badang manta ka to ni snem henry nakapor syakapor pat ni i ba nagaliang jong upai ba nong snong jong ka mulai kinong penyak snong khamtam lele haus nem arpo ar ngi i don tu ki jingja banga tu kapor akan ma mangi dang ya don bentalang banikit ya ba kam snong tengi hab ban mi da kisngi hab anam miet apo kisrok tang banyada bakan mi kenu ka ban lesi ka ban kata ya ka imlang salang hi baroi te ngaso ba bat sakoi ka bang ka ban ni ka long ba ngasolingo ba ka sarkar aman bangibu ejli hot kam simlawan ngim yo ban kali nda ka reply ka jongki ya kan ka relocation of temporary CRPF camp kaya ni kumju kumbok mane mo on the process bed on the process ngin dang examine sekat no sien pendang on the process kan no sien pendang examine kam tam le ngam klen ba gitu ki por how arpulai manakaliang jong home minister long barkar kom kren ka jong hatu por kalong ba su certain bangin shift no ya kanika temporary CRPF camp napo mulai bat ki benta ki bamarjan ba kasnong mulai ni ka belingo kolong bahadu mentapan kem simlala menle ya ka ta no pi hajisha kam dong kam ya ka temporary camp te hot yo so lingba jong sarkar kala pen kre
ban bu taka belum permanent mau ku maki ong mene ka don kata ka ba kin designate ko ba sanpo akar bat kan de ka jaka ka ba nam taka security ka ba ki state police kin dan nang ta tenga so ka ba ka ba biang mau ya ka ba pinbu ya ki hapo jong kata ka jaka ya kan ka CRPF camp nri ku makalong ta kan man bu temporary lalong no ku mabu hapo surok pipet hapo mulai hapo rut surok hapo snong hapo thao te ting dadon ka nu jingja ka don be ka jingya takhu phi ka bu ka jingma te kum bolong hapo jiao hapo jike mulai yang turu te kum kini kan dong hot ya katangi su don kipor pangi dong kami te central paramilitary force tang ban ka jingbu joki yaki camp spat hapo ki snong de ki bangim ngaso kalong ka ki bakla enre to ngai scam ka sarkar kan pinsu iki padba bat kan le ka badong kam kum bakala ong hi bakan bu iki hai tai designated area kum bagil ong mane ka ta ka jaka ka ba sanpo akar hapo jong ta ken bu bakata kan long ka ba piang ngai scam bangin yo ka jubab ka ba shai ba kin pin kriya no shaki designated camps phi kata ka de ka bangim kwa ka banja hapo uput sam jong snong molai no deputy chief minister babat ru ya ka home police no antrai perklen ke ka baja hapo ka constituency ka jong u ba kham tam hapo snong pom stia ba kadon ka jingja bana kaliang jong ki BSF no kadon ka jing siat kulmar ya ki nong snong ha ka tu ka jaka we ne ki nong nya kali hang tu mo ka ba shim no ka jing em ka jong ru te ndai nga skwam nong ka ne mo ko mo ong ne ba fear psychosis ban ong ba ngi tiếng em ngim tiếng để ngim qua bat la da ka dei ba kum ka ni ka ja po mo lai nei an thai ngim tip ka ka ban ja no kalau in order situation kan yalam chanu ngim tip de dei ma ka ta ka ngi ong mo ba ngim kwa iki ba kin don ha po uput sam jok stong mo lai na mar ngim kwa ki ba kum kini kin ja kum ba ka ja po pom stia Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam kajing mat lani karukam shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya